Nau Matius biang nong benyo dekot ke ba arpo ar ke bong hagata ke sngi shibon tikin oh nga atra to ngim shamle kambah ngim sham bekso ngim sham yethol pa kerteng jeme nga tengan ong ki am sham le itho ipi kele no nga pe ki nongtrei bymman ke gini nongtrei bymman ki ba le kambah tambah kimla pan rung shikima ki bneng ke gini ki bymman ngin pule na gospel jong Lukas kal nong ba khat lai kedkot na do arpo ter shirum ki keliu Yesus ki ong to kendian em ki ban yo lai em Yesus u ong to yele bam sut ba khrdop ba kem na bang ong pi shibon ki le bam sut tam kim la te ho tra jong ke yeng un yeng wat khang ki jing khang te ma pi phin yeng na shabar ba phin ong tra to play yengi te tra ke yeng un ong ngam ju itho pi dei ki banang no hagedkot kaba arusan ki ong balai me ong me itho ingi namar meju ya bam lem bat ngi ju bam lem bat me bat meju kai hegalan tiba jangi hag snong jangi ma uteun ong ki ong ngam jula itho ya pi to khele no na nga pi ki nongtrei bymman khot arpra kong te shibon te hang ta kalong ka jinyam bat ka jinlan yar kum dai piniat haba pio iyo Abraham yu Isaac bar Jacob haka hima bat igi prophet haka hima ublay te yapi la shop shabar yapi la shop shabar bat kin wan na mi ina sep ngi na shite bat na shite thot war khandai kin yashong haka hima joblay nawal pen EP ya kene lebih pulih kan gospel jong Matius mang baprat kot ke bakhat we bakhat ar Yesu hadim bo pen khia yo shikri jong to rangba shispa hadim bo pen khia yo u rangba shispa de jiu de u gentle to ong ini ktin ngopi ka bakrau ke jingit jong ni rangba u de gentle kane ke jingit bakrau kat kane ngam lap wat ha Israel ro tu ong khot khat we ong shibon ti kinwan na mingi ban na sep ngi kinwan ban yeshong baru Abraham ha ka hima ublay ha ka hima ki bneng kamut kini ki wan na mingi na sip ngi na shate ban na shate ka tho ya ka we pat ka jat pan riu ki ba de ki gentle khot khat ar ka ong te yagi khon jong hima an shop no shabar ki khon jong hima ga tho yagi gentle namar hakila ashwa gi hima ki bneng hakila ashwa yaka hakila ashwa yagi hima ki bneng bat Yesu ithul pa ba hima ki bneng kalong kum ka briso uba utra jong ni briso u ai ti haki nongre ban pe ban pen mi so eka te da poi ga por lumso upha yagi shikri jong u ban lumso te haba kine ki shikri ki yo i ye kine ki haba kine ki nong rep kine ki nong kine ki shikri ki ba dai pe ye kine ka briso ki yo i ye kine ki ba wan ki ba pha unu tra ye ki le be ki pan ya be ki bat kilen themao ki pan shitom be ki khado pha lo jong khon yo nero ki ong bo de unong her unong yo peteng yo ne ngi de ban penyap no mar te gum ta ki penyap mar dor yu bal kene de ka parshi ne benta ka hima joblay hang nong bar puai but la de people khot blai saw ko ong a Jerusalem pha ka ba penyap igi no thulpa bat ka balan themau ye ki ta baro ke bala pha shapha kanu sing kwa ban kdop ye pha kum bagas er kdop lagi jong e khon re pha phamman tamono ba penyap igi no thulpa u Jesu khotla ba saw ong ka Jerusalem ka Jerusalem gade ka ktem jong ka niam ka Jerusalem gade ka shnong jong ka niam ka ktem jong kaniam haba ong ta kamot ayu haba ong kaniam kamot ka ktem jong ki briu ki ba pendep niam ki ba pendep rukom
kiba snow hok dalade kiba angnot ban lech bneng kiba kwa ban lech bneng dala ka jong hok jongki ka Jerusalem ka yeng na mata ka shnong ka snow hok ka shnong ka pensyong rim ban yok le rung shagi ma bneng da ka jingle so mano penyap ye gitu gi syakri ba tu kenrat utra jong tu briso kede gitu gi nongrep ka yeng gitu gi nongrep ka yeng na banta ka jat ben rojiu ka penyap ye ki nong itolpa ka le ben ye ki nong itolpa ba ka penyap ye rojong khon ublai Philip and Pule gini haga gospel jo Matthias biang nong ba arpway haga nong ba sorry nong ba life po ngong ka ba arpolai ka gospel jo Matthias nong ka ba arpolai okay shwa biang Pule nong ba arpolai ngan shu Pule shwa phi nong ba ar kane de ka parsis pang ka uong ka hima blai ka long kum we us em ubodoni we khon uban krei a tho no krei tho shong krem te u le khot ikibri baro Ukraine ni parsi shegine gi rangba langdo shegine gi rangba niam shegine gi teben san jong niam jiu snapa u tho ni parsi shaki Ukraine shapang jongki namar ga lunong ba arpoi khot sau san ko ong te heba ki rangba langdo ba di parisi ki yo snow yegane parsi ki snow tho ba Ukraine shapang jongki so kine ki parsi baro ba jisu Ukraine ki kabau ong kinuti bat kinong krong kacana kinle chiki himau blai Ukraine ye kane sha ki parisi ki basngo hok namar ki parisi kim so tanat ye kane lado ong ki paris namar ha ki parisi kilong bom la long ban kalong ege bom la long ban long gumta bagi nuti kinle chiki hima ki beneng jisu ong khnang ye kane ban stress ye ga point wong khnang ikane khnang ban pen bishni ban pen pihoni ya ki jiu khamtame ya ki parisi ki pasngo ho namar ki parisi ki mod badai tamaki balai chehima ki bne omdon lentim don lat ye ki nuti bad ki nongkrong ban le chima ki bne baru jisu ong ki nuti bad ki nongkrong jana ki le chi hima ki bne hashaban ni pi baru itu karena itu Ukraine tu parsi pang tu trajang briso baru nang tahu IT kah gini kinong rep upa sekriban lumso hagaya babiang hari ki penyap yolo konro tu jisu ong at klub sau pelain marga ki himau belen kene ikan api on shim ikan api ki parsi ki besungok on ai ka we pat ka jat men kemut on ai ga hima ki beneng hakki nuti on ai hima ki beneng hakki nongkrong ka janan ai ya ka hima ki beneng ha ka jat ben riu how u rangba shispa u bade gentle so ya on pendap hima ki beneng da ki gentle ki bawana ming ina sep ngina shite bat shite ya pi ki bade ki khon ju hima pen yang na chanjingai pen pe jawdut bat pen kriya de ki beniat namar ba pi bishni ya ki gentle ba ki shong baru Abraham Pitip kani ki kentin shong baru Abraham ki gentle gi shong baru Abraham ki jai penri wai pat kan shong baru Abraham kade ke ege ba ki jiu ki mlak ban pedang namar ki mut bo Abraham udah kupatemen jengki bat ndon ba yo ban shong hage himau ble rangkat baru Abraham ki tharai ba dei tamaki Jesus stress ga point baru ong ki gentle kini wana mingin sep ngi ko wai pat ka jai penri kana shong baru Abraham so yito yeki hagal no arpat bau don news aim u don we khon u ban le tho u ba dei ban ye tho no manta tu khot yeki bru ki banwan chike shegane ga jing khawai jong nu khon jo ban pelongkot khana kolong kumni kini ki bru ki kentai don ki bru ki kentai don ki bru ki ong ngarang don ye kam business don ki bru ong ngarang don ye ka lengkhang ngale rep ngale thung so sa ngale thung phan ngale thung sing ngale thung kba ba kum da ter te kini ki bom don e pat kini ki batampat ki bom don nia do kumwe ki shimi gini ki shikri jong neus em ki penstom ben ki sa narpna ki len themau ki bat ki le ben ki hal khot mun riu ko ong te ki ta ki briu kila penlera ki bat kila penyap ki
Sabha kila le ben ki bat kila penyap ki ti ta os em yo snge da khu bor ka Bible ka ong u Jisu ye thoi ne par chiu ong u pha ye gi army gi spai ju ban panjot ye ki ne ki bri ba penyap ye sikri jo sabha us em de ba bha u pha sikri ban khot ye ki bri ban wan sha ka ne ga jing khawai kon jo pan ban ki bri kim nyo kor ya ka jing khot so pha jo ti us em dom u penyap ye da gi bri ki ba penyap ye gi sikri jo ki ba le ben ye ki teu ong menta namar begini ki bri ki nyau ba kim snow kim kwa man wan sing ni jing khawai khele no shigelen ti ba shigelen ti shnong kelen ti ret khot ye ki bri na phang man wan man bam ye gani jing khawai te gi shikri ki le khot na phang ye ki bri ko Bible ko ong khot ka ba shupho ki ne ki bri baro ki wan shigani jing khawai ki ba bha bat basniu bat ba bha bat basniu ki lom ye ki bri bat ba bha bat basniu no surok ban wan shigani jing khawai sampha lok be ha ga hima blai haba ka ne ga parsi ga dech pang hima blai pim dei ban kenria na gata don ki bri ga ba haba ki yo ini ga haba ki yo i ga ni ga khana ga ni story kum ne ki klet se pang hima blai ki ken mau tang ga parsi kem tip pat ka ki ken mau tang ga khana jong parsi kem mod pat ga jing thmu jong ga parsi so ga jing thmu jong ne parsi ka long se pang ga hima blai but ha ga hima blai don ki breu ki ba bat ki basniu ngakhlem omanga kat khot ba shipho u Jisu dal deu ong kini ki breu ki wan che hima oble ki wan che ne jing khawai mala yu ban ya bam so don we breu u ba wan klem jan kup jing khawai aga Bible ko ong us emu her na laga khet u lech pech ki da jing khawai bam ye she ga jing bam khawai u lap ye we breu u bom don ne jan kup jing khawai teu kuli u ong me wan ai me deu banang no nang kren show nomor shep ting teu em ong gi shekri khom yu ne briu bread u shabar kat khot khat lai ko ong to bread noi u shaga da jaka bodom hang ta kalong ji yam bat ka jing kriat beniat hang ta kalong ga ji yam bat jing kriat beniat philip an kan mau biang pi pule biang ye gal nong ga pra Matthias kat khot ka ba khat ar ka ong ki khon jong hima on bread sha ka badom te hang ta ka long ka jing yam bar ka jing laniar kum daj bniat naw ki khon jong hima ki jiu ki parisi ki basngo hok bat ye ka ju ki kenten bo uni u Jisu ong uni us emu ong shikri khome ne ubriu bread u shega jaka badom on yam bat un kriat bniat habong kriat bniat kemudian yu kriat bniat kemud pihun leni bishni so un bishni tangkawe ka ba pelong ka qualify tangkawe ka ba pelong ka ba penla ye ki bri ban wan sini jing khawai ba ki don ye ka jan kop jong ka jing khawai ka jan kop ye tho shong kurim kemut kum ni baro ki nongkrong ka jana ki nuti ki kop ye ka jan kop jong ka jing khawai ki kop ye ka jan kop jong ka hima nakata raw ki sala nakata raw Jisu ong namar ki nuti ki nge ye ga jinglap jong yones no baptis hare bymman ban nge hu pim nge ye ga jinglap jong yones baptis pi kentai ye u naga ta ga daw kine ki breu kin lech se hima oble hashwa ban ye ki pasong ho na ki e gine gi nongtrei bymman pinlap ngin pulih ga nong ba arpolai ngan yai ngin pan sisa pin tin pulih arpolai ukren u Jisu ukren Jepang ki parisi ong kordit ye pi ki parisi kordit ye pi ki parisi kordit ye pi ki parisi ki ba arsap ter pi pohe khot war phanyo ong kordit ye pi ki parisi ki ba pushara le ye ga jingtep hare sepo jong do jingtep don ke ing put soda khot ar prak ong hoj khot ka ba ar prak ong kalong kumta pi thik kum ka jingtep nasabar pipen bhadur de baki brugi pe pi bagi de bru hok sapa khot ar khandai ko ong ar pra ko ong kumtaru nasabar pi pau ki bru ki bahok hare nasapo pi dap daga arsap bat daga kamboman pi dap daga arsap bat daga jing boman ni daga basniu na Bible ke si translate ni kten basniu kenektin basniu hang ni kawan ektin Greek
anomia. Kenektin Greek anomia. Pidap daga arsap bad daga anomia. Anomia kemud kadega ketin Greek ya kaba ngilap haga kitab haga Gospel Matthews long kaba nyawut kat arpolai kaba Jisu ong ngam le ithoi pi kele no nga pi ki nongtrei bymman. Ketuketin bymman atau kadai anomia. Mentahang nero Jisu ong yagi parsi pidai gi parsi arsap. Pidai gi bedap daga arsap sepo bad da ka anomia kemud da ke jing bymman. So kiba bymman kita gi parsi kita gi besngohok. Pin pule serum mi kini Jisu ong pi airong gi jing tep jong gitu ki nong thol pa ki bala dep yap. Bat pi ong de la dai mengi ha jaka jong ki apartment jing nginom jin de la penyap gi nong thol pa. Jisu ong piro kum tahi pinong pere la dai ma pi makana pin de la penyap pin de jin de la penyap hi gi nong thol pa. Wat ong ba penyap kat kot ka lagu sau ong apa hakmi apa gi nong thol pa ki bru ba kraw bat ki bastat bat ki nong tho hynrei don prenjaki pila sanar puna pila penyap bat don prenjaki pila lebeng pila sempat bat pila pensitom bein gawe gi nong ba segawe gi nong ba bat kot ka lagu sau lapanyo Jisu ong Jerusalem pa ka ba penyap gi nong thol pa bat ke balalan themau ye kita bala apa so mano ba penyap ino tholpa ka Jerusalem habong Jerusalem gemut ka yeng na mata ka ktem jong ka jing snohok baro ka ktem jong ka jing snohok ka ba perkhat ban yo lej bneng da ga hok lade so ki ba snohok dai kini ki jiu Kiba bru kiba perkat ban yo lej bneng sha ban yo lej rung se hima ki bneng da ke kambah bhajo ki leni da ke jingle jongki ka jing pendep jongki ya go hukum da ke jingle go hukum ki mot ban yo lej rung se hima ki bneng bar Jisu ong baro bo nga tra u ban yo lej psut se hima ki bneng tang taw le ga mon kupa sibun pin ong atra ngila le kambah gerteng jumeu ujitraun ong ngam chom mi thoi pi kele no nga pi gi nongtrei bymman so ke gi nongtrei bymman pitip now ngam ong bang akhren ni khubor ba phin nge ye ga bang ong don shibon gor kom batai ye ga ne ga yo Matthews nyo arpwe do arplai don shibon gi batai ye kine de kom wei pat la pi snap ye gi kai la pi snap ye gi pilai wat ikini ni YouTube kini jing kai kemut ayu gini pinlap shibun kiru kom batai kini gede ko wei ni jing batai junga bat ngam lap yo bru ba batai kum ni kini gede tang ko we ngam ong ba pide ban nget ye bang ong ka kam junga kolong ban pen i ye pi habo Jisu ong kele no nga pi nongtrei bymman u ong shisin how Matthews nyo arpulai baru ong shisin haga Gospel Marko o Lukas khatlai kini khot ter do arpo shrom pin pule kele no nga pi ba jutrei bymman la pi kwa wat ke ga kam bymman pinam lap nga Bible baru Jisu u ong kini wana mi ngin sep ngin sitei ban sitei kin shong senya baru Abraham baru Ishak baru Jacob ha ke hima ke benang ye pi on shop shabar kadon kene gede ke jing batai kat kum ke konteks jong Bible ba kini ki bru ga wana mi in semi stage the ka thau nam da ge gentle kini ki khon jing ma ka thau da ge jiu so ka kambomman I mean ka jing bymman ka ba kini ki bru ki le sorry amu benong gumne ki nongtrei bymman ka yeng na menta ki bru ga besngohok karpang em ta ki parisi namar Jisu u ya deal bar ki parisi laisnem ha gi shikri jo u danchi danyu kendo gini ge bru bat ukran ye ki ri khtin khor bar ong kordit ye pi ki khon gi siu gi psen kordit ye pi pilong ga jingtep bala pele kordit ye pi pinam yo like im da lele pinam yo like da lele na ka jing pristom ka ding bom jilep ka gehena ka dujok ding ta ga de gi ong Jisu thot lai phalai pi ki khon gi siu gi psen kumno pin yo like tharai na ka dujok ding na ka jing ta dai khot lai phalai so Jisu ho kren chi ki parsi ukraine khtin ba khor bat na ta da usan nang bon oi ne khtin ki nongtrei bymman
Tapi batai do kumway pat kiei kini nongtrei bymman nga artatin yok pi batai bakala yok pi batai kat kum gor kom perkhat jong pi ba pi ong haga jing sngo janga te galong kum no kamde haga jing batai bible kamde ge jing sngo jong pi kade ban long tik kum ong bible so don gibri go batai ye kini get khot ki ba ong haga jing sngo janga le ni la wat ada kim ong jing sngo janga ki chu batai kat kum ge jing sngo tho jong ki nga pat na liang janga nga hikai pi na ke e ka ba ngayo I na ke tinu blai ba kalong gumta so ngam ong ba pide ban nge ye ke bang ong nga ong e pi kele hima pi le sngap ne khubor sim ga bible plate ga bible page la nga khren em nga hikai nga batai ne em gini khot kat kum gi tin jong jisu kat kum ke jingelap kat kum ji hikai jong jisu so le nga bakala hagi sni ba wan chekmal let's say hagi sni ba wan chekmat let's say ka wan ga ji sha do kum pat ka ba kham shai ngam don ji ban penbet je lade ban ong ngala bakala ha tu ji sen ngam don ji kata tanga bai de bat mentah ya mentah he ngayu I gene gadu kani gadai gadur jongka kani gadai tang maka gadur ka badai ya mentah so ginong tre bymman kambyeng na matagi kristan kiba shongsngi Sunday kambyeng tagi kristan wo shongsngi Monday le ne shong Saturday kambyeng na matagi kini ki nongtrei bymman ki balek kambah ka yeng na mata kini ki bri sngohok bala ka ki video ngan batai pi kemut ayu ki kini ki haganogodur kini ki la ban le ke kambah ki khot kerpat yo try haganogodur uji supat usala ong ki ba pidai ki nongtrei bymman